Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Co-Coordination Committee of Registered MEECL Association and Unions hak sautrik unailar aja opsan kalalu minda ke jengalang hiki nongtray banyak perkhat halor ki babun teli ki jeng bagi nongtray ke Meghalaya Energy Corporation Limited kilai kendu boros kata nak kada ke jingduna ki nongtray namar ke jingbam simkhia jong ke sarkar jela haba kren kila petai kubor hadiam belawai ke jengalang hak sautrik unailar aja opsan u president ka association uba arjur khar ulong bagi nongtray ki basyakri hak kita nak prepare kuntup ya ki account ki nongtray office bat ki bor pahara ki pendap hok ialah ke kamram bala benchet hendai ki kendu ubun ki jing nak ada ku jingduna jong ki nongtray ulong ba walla ka association kala pensngau ya kini ki jingdawa se ki tendong sko jong sarkar halo ki jingduna jong ki nongtray hendai hadu menta ka sarkar kadang yai no ben kani ka organization hi kadai ban ai ka service ka bahatam do ka jong ka supaya ba hak bay day pat ke jim sam ya ke boarding hari ngas ngopat kumu engineer but belum responsible ru ya ke bha kamiat ke jongki nongtre but ke organization ru berkawai ba maybe gidang don ke scope ke bangin improve hapadeng ke jing tre syutom ki jongki nongtre baro lagi day ki badan apa ki office ki accounts ki security ki badan apa ki field ki pendep la ka benta ka jongki hada pedeng jong kata ngi ipat ba kadan gajing duna la ka day nak sarkar la ka day nak management ka jongi bagin ayangi ya kata ka support belingong ya kata namar ba kini iba hakini kisnem nila build up ya ki infrastructure ke jongi ki bubun ba lagi de line ki substations apa ki field ke accounting ke bangi happen pendap ki por namar hakini ki juk ki bementa ngidan ki regulators ki bangi happen pendap hagi por balabu ki time bound handai ke basongsi kolong ba nakanu kadao baga sarkar ka management ka feel ngalap nong kata bahkan pendap ya kita jingdan kam minimum ngimong mengidan kam sibon handai minimum manpower requirement kuma fi hagi state hagi district ba fair menda ila fill up load brokhai bagi departments ki fair lamba ki different recruiting agencies lakadai ke MPSC lakadai ka health lakadai ki wegi police hari hangi kamdan kum kata ka belong permanent in nature handai ngaku abni thore fi ba commission ka Meghalaya State Electricity Regulatory Commission aka absautorik Oktober 2000 clear di kelas state ang doba pila bentung ya kibreo subject to wafin justify but nila man justify kita si bun kum ang kinigi assets ma nado gisnam nyopu arab ngla simti kum ka MSCB dan MSCB hado menta lakio dagi pausha ada ka manpower kadang here tengah ku arab keren sepangan ka input based distribution franchisee ma kani kadai ka bagila han abari kartu kani company kartu kani subdivisions ma hagi por balalej no de nakalian jong si karma ngla de touch pa management la de ongru yaki ba fi gini company kala default kadang gawi company fit ko kabla default ado ngatai mentayo kala pois ki 10 crore ma bat kala file ru ya kata ka bankruptcy applications ka jongka ma apo kaneka tribunal de lada kum ka management pila ben syah do kan ni balikin mentaba pim ayingi kibreo minimum ga bangin kam in ran himangi ho yo mentaka la golos kala bonon life percent hay kisnam ki banwan apa ka sisnam astam menurut bang garanti ya fi
bagi nong tray gi jongi kilong capable ngila ban reduce ya kata loss sya khatsan 100% dengan shimik example ke jong fipa motion ram subdivision la filai pe yang tu nadu 11 kb line ba LT line kiron maki kabik substation singi pe mangi ba 30 kb line ki infrastructure hang tu kala hier bah namar kani ke company ka suka mai be kamdan kata ka maintenance kini infrastructure bar kini ki schemes ki ba pero ka bakawan lamba jong government of India ni kamla an pentrikam gitu gijaka de ngi request ya ka management ru bahkan sim tib yang ya kan ya ai kan minimum requirements ya gibri ki jongi ban ngila ban baru ya kan infrastructure ban ngin ai kas best of service ya gitu gibri budan sekan kan monsoon ram ban ki bahap po jakan ka subdivision bar kumjuru ya giwe ki subdivisions berna pa ka jalar jongi la trade ki post nem ki ai ka service ki family ki jongi ke ba fidna ya ki hado menta ka singiru ya kata ka ke ba kinyo ya kata ka permanent ka jongki hadip simla ban decide do mentar ngila ya ka jingi kren na ka por ada ngi itho pat ba kadon ka jing pensuki kumjuru ya ki security ngalong concern ba ban mangi berkhaj ngalong concern ba PE menta ya ka jinglong jingman ka jong ka neighboring countries ka jongi ka Bangladesh kolong very hostile ya kari ka jongi but PE ka kanong ngalong vulnerable ka border ka jongi but PE kita kiliano ma iba different ileno ma maybe hakiniam maybe kat gibadai ngimte pe ka banjai ka jala ka jongi hare pe kini vital institutions ka jongi bangidan lagi de ki dam ki substation ki power stations ki jongi manu paman iba pli kini ki home guard de tangata ka breka hok ka jongi ru ibarat tamru ru till today we feel kani ka ka bangi ban pa jing songsi shisha kila ai ka service ka jongi idan giblat presence name shipos name khatsans name arpos name hadai kadai ka hok ka jongki ka baginyo ya kata kabala class na po kaneka na home guard and civil defense ka baki ki class ki as a highly skilled ya kata harap himself but ngamong tangi kini vital institutions ka jongka utilities ka jongi sekiway ka national security guard habaki one ban assess ya ka preparedness ka jongi tung ka utility hakini ka bangi pe ki dam substation ka jongi kisham makalong vulnerable ima ba tekani ka de ke ba ka organization ki ba he ki jongi ka state na below chief minister honorable chief minister ba fin chim khiai kani but even ni government of India ba fin chim khiai kani namar ba ngimtip chisen ka si kan jiayo god forbid mo ba mangi family ka jongi yo ngi kai sini sitay yo kidan ki bom hang ni hang tay babu kini kili ano kani ka de ke ba kum ke jala nam kren kum engineer nam kren kum nong tre jok MCL kani ka por harai aku amna pa ne bakani ka serious issues ka ba kum ke jala kum gari iya kendo ma de sakawai pa ka belong very important ka bang aku amna pa ne kalong kani ka revision of pay scale ma kani ka revision of pay scale la pantre kam ya kana do isnam hakana spa sa pare hakini ki power utilities por haj kisi pantre kam kaman ka samsnam ka jongir ngade ya kata harai ka ba sonsi kalong ba mentala nyub naitam kilade ben liat nadu sitrik Januari arajar arpusan hari hadu menta ka management tempat pemi notification ingi request ka management ru kanang makanum dan ganu ka burden mak area burden kum mengimat aki arajar khatsan bahada kasan ka area kadang clear hadu uni November Desember arajar arpusau ingin pu aban mat kami kita ki burden ka confess ka organization the government to confess iku apa fin clear no ya kan notification kepada juga revision of pay scale namar ba ya kan iru commission kala allow when it comes to employees cost pi tengolongo long babalay ba nakaliang jongka management kapan sugi teng appeal yo CMD jongi ya ki board member honorable power minister yo chief minister pencim kiai kan ni kanang ba kum ki nong trei minyo ai ka badika hok ka jongi bana kwar ban ong pi hang ne ba kum ka si karmau ngin sia long ngin sia kendo biang ka meeting ka jongi ka beher momenta ka sngi ki bawan gede tangi marjan ne ki asor ba khapsor ba haka second week ka jong September ngin sadon ka meeting ka beher ba haka ba kenado na barok ka district kinwan wat hang ta ngin sim ya ka rai ka batenge lada kamdan ka nuru ka visible action ke bangini nakaliang jaka management hangtangin sarai lagi day ban shim yaki steps ke bangin nginya chmat na banta bangin announce ke education ru nginum hesitate ban shim hakataka conference ke bangini kendo aka second week
jongu September pi kumakolong man tatang di contractual ru ngim duna ya ka kan re khan spa nolor kita ru kidang don namar ba irregularly mentang ilang nong duna ya ka hajar irregular staff TPE over the period of time kajing expand ya kan organization ka jongi de ngim ang ba 100% ka diven fill up and at least have a roadmap but kumno ba fill up at least in the next 5 to 6 years filaban bridge ya kanika gap pi ka bolong serious ba ka digani menta kum akini technical post bit accounts ru hang ru apa ka corporate office ru menta la dangi don be digi contractual menta kumno menta kini hakano kar kam kin sim kum kita ki ban pe ki power station ki substation ki jongi tanang the huge gap kumno fin run ya kini ki equipments ki bagi spa crore atau kan ka accountability ngi lang la bay ngi under the different section act be it electricity act 2003 be it factory act but kiwi act hari ngapai jangan ni ka jala ka jongi la violate di kita barakai fi abe fi pe ya ka jinglong jingman apa ka ri ka jongi government of India fi ka ya chata Tadu gisnam ki bonsha hele banon ra ki bil ki ba per pa parliament ba penlong an badru aplang i kini ki banai bladep kum ginong tre kum ki weni ki constituent smak si karmau jong kan national coordination committee of employees and engineers jong kari bro kawai ngidan bentah kato akba fi mata ka UP Chandigarh bat ki area kelas ban kre ban privatize bat ngi i ya kata ba kanum slam hakane ka jala ka jongiru but aku aban pentahang ne ba lada klam ayangi ya kataka level playing field kabangi dan kami kataka minimum requirement ka jongi kumno fin ong yangi fin kano ngi bangi fail ma ko aban ni thoi pi hang ne ba lakadon kano ka jinglan chop jaka mariang ibreu ki jongi with the minimal manpower resources nyele ban restore ya power supply at the minimal time marapi ko magti ko ka jiayo teng kalan ga behe kadu ka 33 kb kadu ka 11 kb kadu ka lt ka hado ka yeng kisam ki jongpi priority ka jongi ka long ba ngin restore chai ka kalan ga behe ka 33 kb nadap nang to ngi restore sa 11 kb nadap nang to ngi restore sa ni kilan ki blech ki yeng kisam da ta daw teng kidon ki yeng ki biok kloy kidon ki yeng ki bayok hamslem ma blay kidon ki multiple faults at different level kini ki jo ki bre ki bahaban le dep kawai ka fault sakawai ka fault banaten